kubor kabayde bakawa Umtyngar kabana kalyang Shillong Mail lapin mi hato ngindo ya katalong ayu kanja bakaladur kawa Umtyngar kadai ka kubor kabla pelong yi babon kinong song bandan ya ka jingkuslai badru kabla kata madyong ya kikato katni kitnat sarkar kabakentup ya ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB hakani ka kubor ngelayo penpeni ka jing syakta kawa Umtyngar namar ka jing pentrei ka surok Shillong Dauki Dhaka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL haga jingwat jingtep na katalong kubor ka bayo alum kalong ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB kaladap banpa da ka city show General Manager ka NHIDCL kumban chubatay Katkum ka jingyo banringdor haba pentrei ka surok lala banyu i kumno ka company ka ba pentrei ka surok kalatap da khendo ya kawa bat kawa ka baju sawai ka jingtuot ka kalaja no layu thuru banakalyang ka bot kaladap ban pelong ka jingjurep ya ka ka jing pentrei hakaba kalalap banakalyang kontraktor bo pentrei ka surok ulas dang ya ka kam nagbenta ka jingtei ki mau paya jong ka jingkieng ka bandon kumbas chispa sanpho meter bat ban ya lingba ka wa Umtyngar kaba uklem da bot renti ya ka standard operating procedure jong ka khatnyo tarik ulber arjar arpsan Longru bakat kum gajing pentrei ka Section 5 jong ka Environment Protection Act 1986 labtha ban bot renti ka standard operating procedure kabla penmi ka khatnyo tarik ulber arjar arpsan ban Weng no mardor ya ki Jingtei ba kumjo ikimar ki blathe hakate ka wa Longru baki kontraktor ki haban apply ka jing menjur ban trikam na ka bot apo khatsan sngi bat kumjoru ka jing pentikna bakandon ka jing bot renti ki kontraktor ka hukum ka Meghalaya Stone Crusher kabla penmi ka apply trik no pra arjar arpwe kitolong kubor ki Longru banakalyang ka bot kalapan ya ka kaipot ka bakloy nakatei ka company Habatin, pej bahagi ki Shyiap, ka Shyiap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka Umtyngar kadut pej ya ka Shyiap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kata i ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka Shyiap plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya